Kubor nakaslem jong unong san Hima. Pi ya baru kibidin benta hakaban ai ke jingkershan. Pi kabakongsan gade ke jingkershan kabakipai ba ke ai te ngimla klem da pau ya ke jing songo yo pa jingkari ula ai ke jingkershan hakani ke jingile ke jingi ki seng bhalang ke bledon benta ban ai ke jingkershan ki noilam balang ki kenhon balang ki seng sama shnong ki seng kentei le si bat ki nong shong shnong shimet ru ki ba ai ke jingkershan ya kan ke Jingïakhih ke jing kat hadu bakan dalong ka Jingïakhih ke bajong te ka buram hi kalong ki pa nong shong shnong ki kenhon ki ba pe bat ngima pat ba kan ke Jingïakhih ke jing khan ayu ublei lam bet ki Jingïakhih ki long ki belong jai ki belong peaceful ki badon akor ki badon buram ki ba Lyngba kan ke Jingïakhih ke jing I baka Saiñdur thmai pa Shisien ke Jaidbynriew bakan wan ke Jingïakhih kan wan ke Jingïakhih slok ka ban te pat ke Jaidbynriew ban keren ni gajing shisha kala ban bangi tinggi pai ba ban keren ni ke bangi ban keren ten re ka kenti ha kani ka kenti ga jungi hi kum ka voice of the people party ni sime gani kala ban hikai yu pai ba ya galenti ke bodi ban ya hikai yu pai ba ya galenti ke bodi ban sotho nama upai ba hi udon kam ya ka jing hikai na kalen ke nongela te lesi kala amni ka sim ka ban ko bagi nongelam ki keren ba ki hikai ki pai ba ha ka jing alenti ha ki kumno bangini ki ta kanu kalenti ba kum tak ter kin sami agata ka jing kren ba an sala ban penbe ya kini ki jinge ki bami na kani ka resolution policy ke ba undon ba tre bani kren mo aki san foi tri kisna te bangi tre bani kren kita ki mat kin sami agata ka jing kren